Kakasi Hills Autonomous District Council negasni balang kala Khynra trading but labor license ya ki dukan jong ki jylla ki padon hapo Iewduh. Ya kani gajing Khynra trading but labor license lalam khamat deki executive member katana trade ba agi gurmer thong but ki weki MDC kata uba Gabriel wa alang but uba Fantin lakadong ha gajing don lang ki magistrate ke East Khasi Hills SEM ke Hima Milim but ki menteri nalor ki pulit ke enforcement ke KHADC. Ya gani gajing Khynra la le ke KHADC hadir melayu ajing ujor na ka khon kenthai uhinyau trap association bapentip ya gajing jylla ki dukan jylla ki bomdon ke trading but labor license ha gani ke yau bahe du ke jylla. Ha gani gajing Khynra ki pulit ke enforcement ki la khang khyrdep ya katu kan netili ki dukan jong ki jylla ki bomdon trading but labor license kentubru ya kitu ki bompat penthamai ki kot kisla. Jingwan jungi mentasngi kalong halor kanong rim ba kadon kawi kaseng naki seng kentai ke kun nyautrep kun kentai nyautrep association balawan ai daga jingtho sengi sa council tenata daw ngi wan mentasngi ban wat ya kita ki jing sisa halor ka jing pentip jongki re ngilap ban ba naki liang kita ki ba wan complain sa council iklaim wan mi kalong kai ka ba bom singo tenat abang i ba pila wan ban ai complain haka noka kam kemut pidai ban wan lang khamtam e pi ai ra kerteng association ada individual to kila ban wan ru dre minta ki wan da ka association kemut kidai ban ya don lang bat ni minta sni dre ki klaim wan tina kaleng ni ngila le ya kai ke badon kam jong council ngila ya ngila persang ban wat ya kita kiba kila ajing tho kini ki association re nilap baki don hi katokat ne kiba 4 renew ya license ki don kiba song klem padon license ru ya kitu ngila ya sakmat katum ka kanon yung ka council ini no kino kiba don kam banya trelang batisim lan batisnong nia trelang bai bat ngin sim ya action hakbai dei bat ki an yung ka council bat nakaleng kasim kisim ya kano kaba day man sim